Ka dorba right saukur nongse hakasi sajan gala kentu ya ka sarkar jala bakan penhe no ya ka Shastri Memorial State Dispensary kabaladan halai mer khnang ban khanglat ikibrio bakin omkam e ya ka jaka jong ka sarkar. Habakaran bakilap thai khubor u chairman ka dorba right badairu ubasan ka nongse ba and thank you uloong ba ka te ka dispensary ka hab ban pai hadu apsan hajar ngut kinong songsnong kumtala don kam kirki ban penhe ya ka khamtam hakum kani kapor badon ka khlam covid halor kani ki nongilam karaj kilapan pau ba shen kisle ikendu ikibor sarkar banle ka badon kam kuntup ban karpat ikatna ka koi ka khia ban penhe bat kentiu kardan no ya ka te ka dispensary Ketika dorbar rai saukur nok se kumba shukundo hamlet kunturpu dani kurup ika jaka jong jukin kurkalang kumbola shukundo henry kelas na jingkier wanyada ya la jong katop bamum di jong kasino nok se kabadan nang te hapo laimer rai saukur nok se ketika jaka badan ka umdi jong kasino nok se kadai ka revenue land kabala tip kum ka perda state bat ka tom umdi jong kasino keladan nang te mentala kambun senamba Tiada dulu mencua kini ginong yelam senong, kila alipan jaka nak sarkar berpenhe berpenbahas susu ya katop ber sarkar ru kala ai ke jimunjur kala IT kembah siajar south square meter siaka dorbar right saukur nokse ber kala penkamtiru ya ka PHE department bahkan pensiunan sendan nak top RCC ringkat ber ka filter house nam kat kendai spa prokondai kini gidulir by day bahkan iru hang ni kidan langmo Henry galong ke ba ujokin kur kalang Nadu ketika por kat kendai spak prop kendai ulas dang men kam try ketika jaka but house nam kat kendai spak kendai buwei ula mudui ya ka sarkar bad ya ka dorbar rai saukur ban persya ya ka jingtu ban sna ya ka top umdi ti hadin ko tai la ga ying bishar jong assistant jong DC hadin ga jing bishar bania ikot kisla bat sim sakiru na kirang barat nokse kalarai ban perem yo jokin lingba ka miskis number 95 SH of 91 dated san real san kendai spa kendai pupra te nala kata uni brio lalet ujor so shaka high court but kayeng bishar badon burom lingba ka civil revision number 34 SH arhajar dated line new arhajar kala kentaj ya kajing ujor but bukut nasundan ya ketika bukut ma persya ya sarkar bad ya dorbar rai sokur te kadorbar rai sokur klasim ya karai mensna jingker ya ketika jaka badon sapang sethi jong katok kalong nomor ba kalong light lan han bat kadon ke jing ngai jing im jong kinong pat nok song ki badi nomor ba dangshan house nam arhajar khatpra ladon girunar ki ba gathe da ka mobil hang te ka top di henrei ha ka khatwei bunai agos arhajar apho ujokin kur kalang bat ka kunhun jong kilapun prai ketika jingkir ke jong ka top te kalong kai ke ba solungo ba uti brio hadin ka tapos nam ba ka top di kalayeng udang nuat banwan kami ketika jaka banda kaliang joko darbar saukur nok seru ngiladap ada ka fayar te kajing kam jong ujokin bakati ke jaka kadi ka khando kur jong ki nadu ki pateng barem bar ka bahap apo ka snong lum pedeng kalong ka babakla bar ka baklam nong rem nomor kate ka revenue land ka hap apo uput usam jong karai saukur nok se bar kidan ru gikot kislawan pensyai ini kat kum ka political case nomor sis pak country nadu usdam khat khandai pak khatsan But ya kan ini la penskabru dus William lingba ka order dated number MSB 63 dated San July arja kanyo. Keniat ketika lumpeneng kadai tang kawin nak kikentaj bahab lang ni apa ka ni ka right saukur nok se. Nrei la shu aisnong ye kai kham dodan kanu ka jingbet nakaliang jong gini urang wasnong barim jong lumpeneng ru ula ai ka jingtho sangi ka dorbar right saukur bat kerpat bat penhap yang ye kan ni ka snong lumpeneng hapo ka right saukur nok se. Te ka jingkam jong jukin baka sarkar ka phawan sim sanpho tangka ka baywai ka dorbar rai sokur kamla banong ei nomor kate ka kamkur jong ki kur kalang ki bala dabdi bat aiwai sa sarkar ya ka khandokur jong ki bahab hapo ka rai meliam bat bodan sabar jong ka rai sokur nokse te katkum ki dulir ki bala bat pinsya ki dulir hang ne lalap wa kate ka jaka kamu jukin kur kalang kade ka perda state bat ka jinghe jong ka kadan kumba 7.92 akas Padang tay gidan hadu mentaki office sarkar kibakan thup ya ka office jong ka Central Seismological Observatory Government of India ka baladon nadu usnam khat khandai spasan puwei bar ka jinghe jong ketika office kalong kumba Lai Point 22 akas ka Shastri Memorial Dispensary bar ka jinghe jong ka kalong kumba Siakar nangta kadan sa ka Bormanik Upper Shillong College bar ka jinghe jong ka kalong kumba Siakar Nara kata kadon ru ka sa katop jong ka sinong nong se ka filter kabahe kumba 1000 south square meter. Te
Kenyat nak kita jaka ke balat ke badan sepang kamon nak ka jong katu ka perda estate ke badan 7.92 akas kumba si akar tam unu jokin la wan kan kam try but how de gidukan but dak ba puni ba kam ba kate ka de ka jaka khendo kur jong ki kur kalang but kenoru ba ki rang ba snong ba ki la rem kis nomor ba ki khamle khat hajir henry ka jing si shahi kalong ba kate ka jaka ka de ka revenue lan but ujokin la da rem ka civil suit but kumjuru ka appeal hapo ka high court kumta halor kita gi jingpin sya bat hadin ba bangila syong perkhat bha nakaliang jong ka executive committee jong ka darbar rai sokur larai ban bu jingkar pat lingba ki jingtho saka revenue department bat ki wei de ki bor sarkar ban simkhia bat weng mardor lot ikite gi jingtei bi an jong jokin kur kalang bat IT no ya kate ga jaka bat penhe susu ya ka Shastri Memorial State Dispensary ke badan hangtai nomor kate ga dispensary kalong ka ba wei na gi jaka ajik sumar jong sarkar da ka benta jong palat arpusan hajar ngut Kibriyo ki bisyong basa hakan ka sinong bumarjan. Bakun thub lang ya ka lomoba umlangka no umlong laimer steng saumer sanmer bakum ta tertar. Kajing he jong katay kajing pun he ya katay ga dispensary kalong ka badan kam bat kerki hamtam kani ka por badan kani ka pandemic crisis bat kani ram lu shibu ni paj ba hamtam le kitay ki long kimi ki barmet. Te kani kalong kajing pun syai na kalyang jong ka executive committee jong ka darbar rai sokur habai di bakti kajing kam jong jokin kur kalang. Tiga jaka banda kalyang jong ka jong ga darbar rai sokur ngilabu da ka jing tho bangilin ras po ka liang jong ka revenue department ka health department baki concern minister kram makin dia ka badan kam. Haba benrap lang urang ba ka rai ba AL thank you uloong ba ka jingwan pen pradus mon kibrio ya ka jingker top om jong ka snong kalapen kendit benrio ya kinong ilam snong padon kibrio ki bawan kam ya ka jaka jong ka sarkar uloong ru ba wat kate ka jaka ka badon kate ka top om ru kadai ka basna ha ka jaka jong ka sarkar ya ka balawan man pensna da ka tanat PHC handrai dangdan pat ki bawan kam Jan dispensary lai mer te ka ba ka revenue department ka dap ayangi bat la pensai ka top dak PHC department ka kam klaya kum tu kum judon stut em dan rei ho asnam acar khat pra ki we ki brio ba mungim tip ki lawan te mobil te ka top jongi te la file case dan rei hadu mentar ngi i ba kam simdon ka no dak action na ga district administration na de wadaka jongi ki police por khait nei ka masosi ka long ba kata ka dikasnong klaya gidon kitop umdi hangtei kane kisno nong se chi ka don ko ba arha jali yang khalas pa yang ari ka don te ha bagla te mobil gum tu la don chi ma kisno ka thau te number ka ka daw ni kum kisno ni la mut ban ni la ke da chi ke hangtei ha ka ta ba sharum putsa ju tiga surok te la ke chi ke tu ni ke da chi ke temporary ki lentang ikba sosi ba tangski ba bot la don ma prano te kiti samla ji ki don stay ki volunteer juga senong kira yo i gini no penjot bakle i bode ruwe jokin kor mal kor kalang bak senong try juga dia meli mauri bat ki brio jong u ka don ningot kila pen prai te ke jingker dia bala pen prai jingker ngila file FIR police department dan dai hadu matai police department ki pale RM dan rei kabasosi long bangi ini sengi ka press conference kabau kam bakti ke jaka dik jong u dik jaka kam de stia ke jong u la ai ngi de ka revenue department ba oi pim ta arsan le posnem de namba kata kata jaka kam de stia ke jong u